U General Secretary ka Khasi Students Union, KSU, u samla Donald Thabah, haba kren bad ki katto katne ngut ki lad pathai khubor, u la ong, ka long kaei kaei kaba pynlyngngoh bad ym sngewlah pdiang ba ka mat pynkynriah ïa ki briew kiba shong ba sah ha them motor naduh u snem 1996 ym pat lah pynkynriah haduh mynta. U la ong ba kane ka jingïakren ka sorkar MDA 2 bad ki Harijan Panchayat Committee kan long kaba seisoh kumba ki paidbah ki kwah ban pynkynriah noh ïa kine ki briew kiba shong ba sah ha them motor. U la ong ka jingdon kine ki briew ha them motor ka wanrah ka jingïakynad bad ka jingïakulmar man ki por. U samla Donald u la buh jingkylli ïa ka sorkar balei ka shu sahkut beit tang ha ka jingïakren ha ka miej khlem lah ban pynurlong ka jingpynkynriah ïa kitei ki briew. U la bynrap bad ong ka jingai por shi ai por ïa ki Harijan ka la kut, ka la dei ka kamram jong ka sorkar ban kyndang beit naphang ïa kitei ki briew. Ka long kaei kaei kaba sngewlyngngoh bad kaba ym lah pdiang namar ba kane ka issue jong kitei ki khar motor kiba sah hapoh them Ïew Mawlong ka la ïaid naduh ka snem 1996 bad ngi phai kyrtiang dien khyndiat ngin shem ba ha kito ki snem naduh 95 hi ki sorkar ki la ong ba ngin weng shi ngin weng, ngin weng shi ngin weng, hynrei haduh mynta ruh kim pat weng, haduh mynta ruh kim pat lah ban weng. Ba mih ka jingïakynad arsien ha u 96 ba la ïap briew bad ha u 2018 ha kaba wat ïa ki khyllung khynnah ruh kine ki khar motor kim map shuh, ki bom ki tied bad ki la kam trai ïa katei ka jaka ruh. Ba ka sorkar ka la ai kata ka assurance naduh 2018 ba kan weng noh mardor ïa ki. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ka sorkar haduh mynta kam lah ban weng. Balei ka sorkar ka long soft haduh katne? Namar lada ngi peit ïa kiba shong madan lane ïa kiwei kiwei ki para Khasi ba dei suk bha ban kyndang ïa ki. Te ki la shna ki dukan ne ban pynpra ban pynjot. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba ïa ka them motor shu kut beit tang ha ka jingïakren ha ka miej bad kumta ter ter ka jingïakynduh ki meeting, hynrei ngim pat ïohi kata ka action haduh mynta ruh. Ka la dei ka por ba ka sorkar ka dei ban pyni noh ïa kata ka bor jong ka sorkar. Kumba ka ju leh ïa kiwei ba ïa kine ki khar motor ruh ban ym kheiñ khatduh hynrei ban kyndang beit naphang ïa ki. Ba nga la kren mynta ngan ban mynsiem ba nga tharai ka jingai por ka la kut, ym donkam shuh ban ai por hynrei la dei ïa ka sorkar ba kan weng noh mardor. Namar ba lada ïa hangto ka mut sa shisien kan sa mih biang ka jingïakynad hangto hapdeng ki trai ri trai muluk bad kito ki poi ei khar motor. Lada ka sorkar ka kwah ban pyndonkam ïa kane ka political issue ka dei ban weng noh mardor ïa ki. Namar kata ka dei ka jingkwah jong ki paidbah ba bun balang baroh. Kane ka pyni ba ngi i ba kine ki poi ei shisngi ym dei tang khar motor, kiwei kiwei ruh ki leh beit kumba ki dei ki khun khatduh jong ka sorkar jylla jong ka Meghalaya. Te nga sngew ba ka sorkar barabor ka dei ban long beit pro indigenous ba kan ïarap ïa ki trai ri trai muluk, ym ba kan ai special treatment ïa kine ki poi wir.